kubor nagaslem jong unongsan Hima. Hadian ke Pomblang Yaudo kepala Pyndep menin ke sengi ke khadwai tarik unai wing ar hajar ar fuai mentapat ke Hima khairim kala Pyndep saya ke lek niam lek rukom kepadai na menta ke Pomblang Lyngka hang ni haplau yang sat menta ke janmiet hapadeng ke jingkret jong ke beneng bat hajing sakhi lang jong ki phau hajar ngut ki pajba nakaleng kari khasi ki balawan ban sakhi yakani ke sengi penkut ya ke Shad Pomblang dan ke Pomblang siem ke bangitip bat ki babon kitip kum ke Shad Nongkrem lala ban Pyndep hakapor janmiet ndala dep ke Shad kenthai bat senrang hang ni haplau yang sat la sedang pat sakaknya ka kriam kabal sedang la ka jingknya ya kisiar bat hadian kata lap wan pat la penbuat pat ya ka jing le niam da ka bad kadwai ka pirat nak menta ban Pyndep pat saya ka Pomblang hakaba upaiem khana jong ka Hima khairim lalong ba sedang nengkong ban pom ya ki Blang bat kani kala ya menta hang ni kani hi ka Pomblang Lyngka kadai ka singi ka bakut jong ka jing Shad Pomblang bat dai hakani ka singi ka ba ka Shad ka kemen bat ka harengkat ka jing sakhi lang jong ki babon ki pajba lala ban Pyndep ya kaniam ka rukom bat hadian jong kani ki wei pat ki jing le niam kinsa satang ki badai hapo ieng ki ba le se ki khon ki hajar kinom la syo ban ui ban sakhi lang henrei tang gitu ki badon hapo bat ki bakrau baktri ki bala ban Pyndep ya kaniam ka rukom kin sakhi ya kita te mentangin yo ban ya keren bat ki babon ngut ki ba wan ban sakhi ya kani ka jing le niam ka ba khaddo jong ka Hima khairim hak bangi la sakhi ru ki babon ba ki kenrem ki lendan ki balawan ban sakhi hakani ka sngi ba kentup ya usumbut menteri rangba kajala ba prestun tensong u lampang ke yang dorbar thawan ba met ba lengdo u chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Tito Starwell Khan bat kiwei ki he sarkar bat ki reu pokmat ki balawan ban sakhi lang yakani ka Shad Nongkrem hakani ka sngi ba pengkut menta ka Pomblang Lyngka ni sngo tenat sibune ublei treknat la ailat biang sisipat na kalian jong ka Hima khairim brokoi ipaim lengkat bakil lendo kibasan ki menteri baro hakaba ngilala ya kaban wan ya kaban ya sakilang ya kani kajing pendon burom jongi ya ka Hima brokoi bat kajing duai kajing kerpat kajing leniam kajing lerokom kolong job dengan ngai ba lasem stem ru ngin yo biang ya kabukum kani ka kabuk ser hakaba ngin pelong ya kangu kadem kaduai kerpat
hau belai trai kenat nomor duk tau baun ai ya ka Hima kamet ka basai ka baklai un ku do iki kun ki rayot jong ka Hima khairim barok cái cái bà phi lắp nằm mặt bà hakis nem malai haus nem maladap kam long kumba kalong menta usnem Pika ningkong na kaliang kejongang soban ayu yo blei trai kamra pa la pela ya PM bat ya ka Hima hibarok kowe bagi la ban pelong biang sa sisien ya kanika Shad Pomblang mentang sengi kabla sedang nadu menen ke sengi hoi ha kasnem kabla dep nakadaw jong kanika jingpang klam kim semla ya kaban le ya kani den rei ni sngowan aingu ba haunu snem kala kham ipu ipieng kendiat wala da kam la ban long kum bajulong rei kala kham den ke jing per kendiat tau snem ni lap bahaka Hima khairim kadai ka wei na ki bak pangtam na pedang ki Hima ba kadang tene ni ki hukum le niam le kom rang ke triti tustur ka district council ka la ban le ai habe dai ba kani hoi ngidang ya selok mentan bat i PM yong ba nakaliang ke jong ngi ke district council ngidakwa baki Hima kinang penne pensa ya ki riti gustur kum bakalong bat ngada penslur ki we pat ki Hima ru baki ne simbentalang ban penne pensa ya ki riti gustur halaki jong ki Hima kum badai bat hakabede bat ki Hima khairim ngadep ya keren bat i PM mentan ba nakaliang ke district council ngi kloi ban ai ya ka jingerap ka jingkersian ia kenika jingle niam le rukom kabalong sibenta na kariti gudostor bat ngin saya kenduk bat i hakaban penbet yagi ki jing donkam ki bangila ban perklan na kaliam de sponsor la ban yatu dia ke ai ke ba pilap kisem makini ka kum kani ka dai ka bala don pa na do ndai ha ke ai ke bangi i hakanika Shad ka bangi bonsin yong ka Shad Nongkrem mo andai dai ka jingsha ka Pomblang Nongkrem wat dia kata kentin Nongkrem ru ngi bakam simja Nongkrem rega ja Smith tikaleja kani gade na kadau jong history bagi British ki phya ya ga Hima shalong mo kawai sa kamalem kawai sa khairim bat ka kanong ba ka baningkong le sikade hapo Nongkrem na kadau kami kata kerteng handrai hakjing sha kade hapo Smith hi kani kajing Shad ka bangi i menta ka sngi kut mo khatar tarik menta ka sngi kadai kajing Shad le se ka ba bon ngi ngim tip ngi dang mot ba dei tang ki boba ti kan yam tan rai ki bon Shad hang ni andrei ngi dei ban tip ba hakani ka jing Shad ka bagi wan ki khon gi hajar bar khoi wat ki tu gi bala kla kristan ro ki wan badia simbenta kani ka dei tang ka ek ek bo pau shabar andrei kan yam kar kom ka baja shapo hakini ki san sngi ki baladep kadai ka ba ngi ngim yi kum ki ri pa ba ngim yi takamot kita ki duai ki firat ki knya ki kriam kajing pengkre ya kani ka yeng sad yeng sunon kidai ki bala ja shwa ya kani kasngi takamut kita ki jingja kidai kita ki bala le berkhai kidai bar khoi kadoi ka firat nak benta ka jingba jong ki khon ki ja nak benta ka jingba ka Hima ti kumanen ka Pomblang yodo ka baja menen ru hang turu ka jing thui hi ka bakongsan khalong ban pet ya ki dak kishin ke ki ban wan hau ni usnem ban wan mo la da kadai gesnem ka ban bha ne ka ban ka badan ki jing tenju kum kita terter te kamut kani ka jing le niam le kom jom khasi kadai ke ka jing yapan ka ba ubreu upan na ublei lengba ki dak kishin ki ba ublei hi ubu akamaryang ban penon kap yaki te kani kadai ke badan kap bha bangin so thu kum kejat menriu nomor kani ka jingdon ya kani kaniam korkom ya kani ke Shad ka komen ke badan mentah Smith kadai ke jing sarong ya kani kum kejat menriu mengila ban peni saparthai om tang ya karyam ka bet jungi henreiru ya ki baselndet ki ba kaparthai kam yoi Penjat habai dai bat kani ka Pomblang kadon arsi ka yodo bat kan lekka kani ki le nam ta kanu kada ki kani ke bagile menta sngi kalong kira ki bofer ki wan ban ai ya ublang kum ka jingburom ya usim bat nangta hakaba por bagile tu kan yang per kom makiru kin pet ya kidak kishin kin pet ya ki ban kado ki ban kamut kadon ka jingya pan na ublai kamdei ki basule madai mata kum tu mo kata ka di jingya pher hapreng kapale ne mu khasi
bat kabale niam kiwe bagi jai benri nomor haba ula niam khasi udan ke jingya pan ba ublai lengba usiar ba blang un a ya gadak kecin ban batai ya ke ke ban salong ha ke jai benri. Good evening. I'm myself Sonal V. Mishra IPS. I am presently posted here as IG CRPF, and I'm very happy to be a part of the traditional Khasi festival today, the Shad Nongkrem. The first time that you came here and witnessed this annual Nongkrem dance or Shad Nongkrem as it is known? Yeah, it is for the first time that I have witnessed the traditional Khasi ceremony, and I'm very happy to be a part of it. I got this opportunity as I am posted here as IG CRPF, and it is the first time that I have got this opportunity to visit, and I'm very thankful to the local people and the Sayam for giving us this opportunity to be a part of their traditional ceremony. And it's after a long time, after the COVID outbreak, I think it's being held at this scale. So it's good to see the people from the nearby villages in all their traditional attire, and young boys and girls and all the families around celebrating their annual festival with so much of gaiety and fun and frolic. You must have witnessed different ceremonies, rituals, and how do you find this one? It is. It's definitely has a uniqueness around it. It's very unique in its own way. Although I think I can relate to some of the festivals I have visited around in Chhattisgarh and in other parts. But yes, this is something very different and unique, and it's very colorful. It's very bright, colorful. At the same time, it's quiet. It's not very noisy and loud. Any initiative from your side to improve cultural activities? CRPF, lot of civic activities are being initiated. So definitely we'll be happy if to be a part of the local people, and anything that we can contribute from our side to be a part of the festivity from next year onwards, we can definitely work on it. Or to be part of the local people in any way, it will be a good opportunity for us. So I'm very proud and happy to be a part of the traditional Shad Nongkrem, the annual festival, Bujai. Hadian jongka jingpom yaki Blang da upayam kena mentang idon hangni bat ubasan nong umlong bain batai ingi habaidai bakani ka Pomblang Lyngka naduk basdang menne men step
tak haduk ban napoi kani ke por jan miet basan la ban batai khendiat sepang kani ke Pomblang Lyngka kumno ka sedang ha kani ke kakasngi bat haduk kat menta ka jan miet bangi yat kani ke jing Pomblang Di ke Pomblang Lyngka hi kalau nak dumenin step senja di Bujai ke Blang siaka saat kasunan ba ni ipelung siaka saat sunan ke Blang ida keren ida khana bagi di Blang kita lajungi kin long ki jingkerku kin long ka bor ke kirat ki jongi hapo ke bidai bakan ki Blang raj te mentaka kin mentaka jemi ngin palpom i Blang raj jungi dan pom kilang aslam ta kilang niam kilang jong kasat kasunan de ki Blang ke besak mentaka kilong ki Blang ki raj hapo ka Hima jongi Hima shalong te ngi kumju basam se basam long di Bujai ke Blang menem step ha ka Nongkrem jong ka riti ke dostor seng long siaman sua nadu ki por jong Hima shalong kuju Hima sau khalan do ka seng berpelong Hima shalong te ngi ku ki basan ira seng ya kan yam kom nadu ka por jong Hima sau khalan do te kini ki dostor kini kisa nadu man barim baja te hadu mentah mene ni yeng hang ne ban scam ban bot ya ki dinjat ki long sama swa kini ke Lyngka mentah kalau ke sini bakra bakan tang tam ba kila ban Pyndep ya kan yam korkom Shad ke kemen menem sini bat kunju akan ke por ban pam ini ki Blang raj ki badai nak ya Hima ka shalong ki brokawai te nget scam ba ublei nang bu thau ngap ya ulei shalong ya ki jing Pyndep ya kan yam korkom kum hapo ka Hima shalong te ngi ku basan nok sep somlong you sipara kariti grustur te ngi Pyndep yo kan yam korkom mentah ke jalmit in simti yu Blang mat IT ki dolia makin pom ki Blang bat leng ba ka jing kerku jing kerdo ka jing aibor aibut ai musim u leslong yaki yang iki Hima kharim hibro kawai basan pila ban batai kham benya khendiat sepang katu ka kamut ayu katu ka Bujai Blang namata ka jing yo jing tip lang jong ki khun ki hajar bat ki pai ba ki bapek ya kani ka jing Bujai Blang kalau kena rim ka jing siaba ngin perlung ya ki Blang sa ka jing sat sa kasat kasunan ba ulai shalong kasat kasunan kan ai ka simti ki Blang bat ni kular khabat jong kasat sunan ba ki ba ki dei bat ka jik ka jongi ha sensar kadar ha ka thombo labor la kalong put usam la kalong ya sensar kadar ha kano rim ringi kum ki briu ki perung ya ki Blang sa ka jing sat ka sunan klang ba ublai untip ya ka nyam korkom jongi Pyndep ha ka por setengah senja unwen kendak di kira bor jong ka long kalong uput usam la kalong ka sensar kadar la kalong hakala ko korkom ni IT ha ka sat ka sulon makan bisyar ya ka ya ki Blang bat kan sugo kan snap nang ka bangimi nang ne kalau ngilalio dari jingkerku bat ngutu ba boleh ulah pedang boleh sulong ulah pedang ini bat IT menta sakit dolia bakin pam ki Blang rajung ni rita ngi sakhi ba kajing sedang ban pom ya kini ki Blang ka sedang lengbau paim khna bat kata kalong khat arteli ki Blang phila ban batai kani ka jingmut jong khat arteli ki Blang bat sedang ban pom nang ni na po yeng sat kani ki khat arteli ki Blang kit ya khat asla ya ki khat asla kilang nyam kilang sat kilang sunan kiba kasat kesunan kadon lakanya mukalkom te kepen-pendek basa ya kalau sim ya kalau bakara kalau bateri kalau basan kalau bahaya tetap kumta ban yok bojok ke saya serang kalau daga yang sat minum du sim ngin yo sim man la ka pateng la pateng kali to hadin jong IPM samano pat menta ban bot ban pom kini ki Blang ki pasa di Blang pasa menta ka syong hari hangi ki try Blang kirat lagi ai ki dolian elon ki bapom hi ki Blang jong ki kali kita ka syong kaman subha jong ki tengi IT ki dolia ki pom ki dolia ju ka pom hi IT ki dolia ri ka ngu ka dem ki jong ni ki dolia ri ki jong ni
IT haki basan kandet hadin jongkane pat le se nado la syai ka singi bat hakini ki singi bansa kumi ai pat i jing le niam ki pat ki khon hajar ki mla ban sakilang re ki padon tang hang ne hapo la ban yatho ki kepala syai ke sini janmet kepala syai ngidon sakata kepala syai kali ke sini Nongkrem bagi keren ya ke Shad Nongkrem le Pomblang Nongkrem kali dah syai ke sini kepadang sak kalau hapo boleh buat ke Darbas lah. Jadi kata wan batai tan ngai kan kam sultanat bat kam long. Jadi kan saya kata ni basa ini tinggi bakra batri bat ki badan betah kan ka si grup tangki badan betah kan si Nongkrem. Tengi ki ai kan kadem kalau saya kemiat kalau banyak tu cublai ya ki jing juna jongi ditangkat-tangkat cuma pangam long kan disebut kan. Wah aku bakut langsung man ayo cublai nang tau te kablang kijing kami ai kan kadem cublai terkerat mula ai kita kisin besai bat ke sultanat bat ke singi besai kasi betrat kasi bepu bepeng kasi ba kemen sisa te ai cublai ki Kuri hajaro kan lagi senran, yang ni kan le niam le rekom jongi, kum kima selong, sekarang boleh kerku kedok, lagi kun hajar, bat yang hilang baru tanggap entah boleh sibun, boleh hajarmu, yang tak boleh sibun.